John Langley, uba dei uwei na kiba la pyrshang ban siat ïap ïa u President barim ka USA, u Ronald Reagan, ha ki 40 snem mynshuwa, un sa ïoh ïa ka lad ban lait noh na ka jingshah set along shi junom bad ban pyllait noh ïa u ha u bnai Jylliew. U Langley mynta u la don 66 snem ka rta. Hadien ba la bishar bniah, la lap um shym la long uba la shah rai pynrem halor kane ka jingpyrshang siat jong u lem bad ki lai ngut shabar ka hotel ha Washington ha u snem 1981. Ha kaba phla, u Langley u la ïathuh ba u kwah ban pynïap ïa u President tang na ka daw kumno ban pynshoh bieit ïa ka actress kaba kyrteng ka Jodie Foster, kaba la ak ha ka phlim Taxi Driver. Hadien ba u nongbishar u la peit bniah bha, u la mynjur hapdeng ka Justice Department bad ki nongïasaid aiñ jong u ban weng noh ïa ki jingpyrkhing ïa u Langley ha u snem 2022. Ka Ronald Reagan Presidential Foundation and Institute ka la pyrshah ïa kane ka rai. Bad ki la pynpaw ruh ba u John Langley u dang dei uwei u briew uba dang buh jingma ïa kiwei pat.